tiang lot kipriu banlet jinglet dak aeroplane namar kis air bat ap jingma namar ka jingle jong kite kibriu hakaba kila siemlot ya kitiar kitum kitam bai ki mar bakordor kaba kitap hakipla hakapor baki checking kite kibriu kisiem bat kikla napla bat kitap hala ki jong kipla ya kane ga video la yoring lingba ka sisi kamera kabadon hapo Amerika bat hakat ba kite kibriu kidang checking kila siemno ya kite kitiar ki bakordor kaba kidon hakapla jong kitu kinonglet nongwan hakachaka checking kani ke video kala posted bhamta social media bat na kata-kata ka abjingma abjing air bat ka penting pensmit ya kinong let nongwan da ke aeroplane haka ba kitap ya kitiar ki baremdor ki mar baremdor hala ki jong ki pla bat kalong ka jing artatien ya ki pajba ban ai checking biang ha ki jaka aeroplane namar ka jingle bat ka jing sapreng jong kani ke video hapo Amerika ya kani phila ban soki bat phila ban ui ya ka jingle jong kite kibreu ha ka ba kila le arsap le buito da ka ba ui ya ka te ka video pej basaki hipi ya ka ka ba kini kibreu kila le bat na kata kadau ka abjingma bat ka penting pensmit ya kibreu ban le jingle menta da ka aeroplane na kata kadau menta duna bha kibreu ban le jingle da ka aeroplane namar ka jingle torti bat ka jingle arsap jong kini kibreu ka balap pen artatien ya ki paj bah baro